ka buram ga jingro nge a show blai ha ni ka por ya ka bangi dang yo ban rakhe ya ka jing lai lo jong ga ri India ga jongi hadu kini ki singi ba menta nadu ka khat san tarik u agos usnem khat khandai sopnyo ka ri India ga jongi kala don ha ka jing lai lo kala light na ki jing sha te mrao kala light na ki jing sha le ben na kita ki ri pareng ki bate mrao ya gri India ko jongi ha ki dugi por ha ka por ki bagi pareng ki dang rule ani ki dang senshar ya ki gri India ko jongi ngimlong ki ki lai lot ya ki jing em ko jongi ni shate ngimlong lai lot la dang ki kwa ban le ko no ka kamru nginam yo ban le ya kata henre ngi hap ban le ya ka ka bagi ri pareng la ni ki British ki ong yangi ki btha yangi ban le ka ka bagi ki kwa yangi ngimlong yo lat ban le da ka bagi ngi mon dalade henre ki barok ni hap ban le da ka jing sha pen bor habala ong light load ka bamut ban nado khat kendai sa punyo khat san tari ko agos ngilayo ya kata ka jing light load ngilayo ban le kat ka bangi ngimon hala ka jonggari ka jongi anam don chu kita ba te ba khumingi anam don chu kita ba phale jubor ngi henre ngilayo ban le hala ka jonggamon dai namar kata nga kwa ban pen kan mau ha ka jing im ka jongap ju pi kum ka bangai ro kan mau ba yanga ya pi kum ka bangai la pen light load yangi ar hajar snam man shwa Dau Jesus Kristus botrai. Dena markata baka ktien ke jong blay ke ong. Lada pipuli nagi Galatia kalau nong besan ke khot banengkong pinlap ke ong kumni. Ya ke jing lai lot ukris saplat yangi. Na markata to yang scam but what I ba on riam ya pipat ha ke lengkor ke jing long rau. Kani ke dei baka ktien ke jong blay ke pen kan mau. Ya ke jing lai lot ke jonga po jong pi kum ke banget hau trai. Ya ke jing lai lot ukris ula penlat yangi. Na markata to yang scam dah kejing lai lot ke jong Jesus Christ lapen lat ya kejing em ke jong ab jong pi om dama manga ma pi henry dau trai ngila long ki bala lat lot namar kata ka kten ke jong blai ko yang scam ha kata ka jing lai lot ke banga bat pi ngidan wanam syapat bangin syate emrau sajesian nganget scam babaro ki nong shong shnong jong ri India ha bangi la yo ya ke ni ke jing lai lot ngim kwa bangin syate emrau yang sajesian ha ki parang dai nginam kwa ban syate emrau namar bangim long lai lot kan ngi kwa ban long free ke jing em ban yo ban le kat ke bangi ngi kwa ha ke jing em ke joi kan mau ha ke jing em ke jong ab jong pi kum ki bangai ngi la long kita ki bala lai lot ha ke jing em ke jong ab jong pi om kata ke jing lai lot na kita ke ri pareng om ke jing lai lot na ka no ke ri henry ngi long ki bala lai lot da u Jesus Christ ba utrai jongi amen ngi la long kita ki bala lai lot na u Jesus Christ de namar kata ba ka kten ke jom lai ong yang scam kata ke jing lai lot ke jom pi wanam syapat ba pin sya long mrau sa chisien ong ka kten ke jom lai hang do ka kten ke jong lai ko ong namar kata to yang scam but what I ba on riam ya pi pat ha ka lengkor ka jinglong mrau wan ai bangin syariam pat ha ka lengkor jong ka jinglong mrau ang ktin ka jong blai ka jinglong mrau hang ne ka ktin ka jong blai ka kren sya hang ka pop ha ka jing em ka jong japi ha bangila long kita ki bela light lot na ka pop wat nom sya pat bangin sya long mrau pat ha ka sachisien namari yang ai pi la dep bantit da ka dorba ka snam ko jong khun blai bude Jesus Christ halor jong ka ding pna de namar kata wat sya pat bangin benle no e ya kata ka jing lai lot ka jong ab jong pi kum bangila yo ya ka jing lai lot ha ka ri India ka be ka jongi ngim kwa bangin syate mrau pat sajisen ngim kwa bangin nom long kita ki lai lot sajisen hendreng ngi kwa ban long ki lai lot sa de namar kata ha ka jing long jing em ka jong ab jong pi ka ba ya de bar utrai ka don kami ngai pi bangin long ki ba lai lot ha ka jing em ka jong ab jong pi ngin long ki ba lai lot wanam sya pat ban riam pat yangi ha ka lengkor jong ka jing long mrau wanam sya pat riam pat yangi ha ka pop sajisen de namar kata ai bangin ri khut ya ka jing em ka jong ab jong pi ai bangin ngin pen long ya la di kita ki nong bot ki ba shisha ka jong trai ha bangin la long ki bra lai lot ya ka jing em ka jong ab jong pi wanam sya pat kan bangin sya riam da kum no ban pentami ya ka jing em ka jong ab pi nau soitan namaru soitan hi wan ban pentami ukwa ban syukur ong pi ya ka jing lai lot ka jong ab pi ukwa ban keni ya ka namar la da pi long ki ba lai lot am pi la long ki jong trai de namar kata soitan u ya le ya ka jing em ka jong ab pi bangin nom long kita ki ba lai lot u ya kring ba ya ka jing em ka jong ab pi da ka pop de namar kata ka kiten ka jong blai ong to yang scam ong ka kiten ka jong blai wat sha ban riam ya pi ha ka lengkor jong ka jing long mrau ong ka kiten ka jong blai wan nam sha ba ka jing em ka jong ab jong pi kan lej long mrau biang sa chisen wat sha ba ka jing em ka jong ab jong pi kan lej le biang ya ka pop sa chisen namar ya ngai pi la pen khoj de namar kata ai ba nga wat pi ngin yai long kita ki ba khoj de namar kata ka kiten ka jong blai ko ong nan kong Petros kal nong ka ban kong ka khot ba khat riu to long pi ki ba khoj namar manga ngalong ba khoj
ong ga ktien ga jong blai de mar kata ai bangin record ya ga jing em ga jong abi ai bangin record ya ga jing lai lot ga jong abi wat om sha pat mangin sha te am rau pat sa chisen ngila long ki ba lai lot hau trai to ai ba ga jing lai lot ga jong abi ngin yo ban le comment ya ka kum bangin le comment ha ga ne ka Independence Day ngin le comment ya ga jing lai lot ga jong abi jong pi hau trai ka jing lai lot ka ba nga pat pi ngi don ka de ga jing lai lot ka ba kam krau bat ka ba krau tam ban ya ga jing lai lot ka ba ngi yo man ta ga sngi Dena markata ai bangin long kita kibe light lot aga jing im gajang jopi how try what sha aga jing im jopi kan sha penlong merau biang sachisen how soitan to record aga jing im jopi long light lot jala di how try ba ka jing im jopi kan long ka ba light lot da shisha wanam sha open sha te merau wanam sha open sha kring ban le ega pop ba pin long ki merau na marka kiten gajong blai ong kita ke ba yai le ega pop ki long ki merau jo ka pop ong ga kiten gajong blai dena markata what sha ba pin sha te merau pat sachisen ha ka pop ha ba pila long ki ba light lot aga jing im gajong pi ai ba pin long light lut sa how try man ai ba pin long gidi light lut sa how try wanam sha ba kan ga pop kan yo ban sin sha wanam sha ba kan ga pop kan yo lat aga jing im ga jong pi knang ba pin long kita gi mrau knang ba pin long kita gi bom light lut henry pin long gan gi ba light lut how try da ka ba pi pin nom ai lat ya la ga jong ga jing im ha ka ta ga mrau namar la da pi ai lat ka ta ga mrau pimpat long ki ba light lut long kumba haba ngi ngim pat yo ya ga jing light lut ha ga ri ga jong ngi dang long mrau hapo jong kita gi pareng ki ba sin shardon bor ha ga ri ga jong ngi long thik kumta habanya IT gini ke jing em ga jawab jopi ha ka pom ong pi ngi long thik kumta kumba ngimpat long ge balai lut hoj utrai la plai lut ngi hende habangnya IT pat dala di ha ka ta pop ngim long gan ge balai lut namar ngi ye le ya ka ta pop ngi long kim rau jong ka pop de namar kata haba pila long ki balai lut ha utrai wat sha ba ka ta pop kan nang yo ban sensyar ha ka met ke jong pi wanam sha ba ka ta pop kan nang yo ban pun ha ka dok not ke jong pi knang ma pin long ki balai lut par ha utrai Amen. Kerang pinlong kita light load how try. Dena mar kata para syakri. Celebrate ya gejing light load ke jong pi. Man lakas ngi. Karena gejing celebrate gejing ya kan ke independent support kari India. Kalong tang shi sen sistem. Hendai ngabat pi ngin celebrate bat ngin yai lek keman ya gejing light load ke jong ab jong pi how try. Man lakas ngi kan. Da ka bang ikan mau ba yang ngai pi la pen light load. Om na ka ni ke pertai. Hendai la pen light load yang ngai pi. Dau try budaya Jesus Christ. Amen. Dau try orang yok keburam lang bagi di kitian nak ni kapor. Bat kum juru ngin lek kemen ya kata kejing lai lot ke bau try la ai kejing im jawab pi. Da ka bang kier nak pop. Da ka bang record ya la kejong kejing im baka pop kan am yok ban secara ha kejing im ke jawab pi. Ublai dong yok keburam, ublai dong kerku ya kejing im jawab pi. Amen.